Halo kajing yap syabat boarding elektrik jong we usamla na kasnong rangblang pembriu ka belajar menin step ni usamla oba keteng u James Wilson Tongni oba nang khakhnai sam ka arta oba khlat akatai ka jaka hadi mulai bantam soon da ka klaw na kaliang ka sang kesu makro circle kala dawa ba ka board penyai katat boarding elektrik kide ban sewa luksan maka jini authority ke jongka mamala syam kisana elektrik kila haus ba badan bat kila suba badikan ni kala pelong ini usamla bandu ay ka jong ka jing yam ka isu Microsoft ka papau ka jing skokia ka bedai ka jing jia ka bang sujia menun ka si apo rang pembreu ka ba we usamla napo ka tu kesnong ula du la ka jong sing im tang na ka dau ba ka jing le torti jong temat bedai ban pek ya ka kam boarding ya po ka dong ka than ka jongi ba kum ka sen hi ni slo ba kini ki jing jia nakapor ni po kadong katanya jungi kadaw boro kadai na kajing de sting jong kibor bode yompe ya katanat sambording ni po kajaka jungi but kasting ni da penpau nakapor nunjuk pun snow sa kibor ki bahalor bapet jong katanat sambording ni po kajala jungi bakin pet kikmi ba ya ka jing sambording kenang ba kanum long kajing ma ya kayat kayin jong kibreu kimrat barbaro kajing tau ba im rai kai ka bangilap hakini sini por ba nakapor sakapor kani katanat kala kajing traikam jong ka kalau long ka torti lu kata haba kala don kapor bahang ne po kadong kathain ka jungi ki don ki breu ki bala du la ki jong ki khotmet tang na ka banta kajing torti kajing traikam jong pat nrai ke ka kham susu kolong ba hakini kisni ba u nu somla ula du la ka jong kajing im ila ka jong kajing im tang na ka banta kajing torti kajing traikam jong kane kana traikam pat kum ka seng hi ngisro ba lindawa ya kibor ba dai pet ba kidei ban siu competition ya kayin ka seng jong u somla jimurson ula khat no akajing sabat ka boarding elektrik menin kasngi bat kaju ka poro aseng kasno bandawa ba ka ne katanat kadai ban care fencing no ya baro ki transformer ki badon ha keleng jong kisno ba per ki badon jingna bat kawairo ban pej ba ya ki pus elektrik ban pej ba ki sainar elektrik ki badon ha saudong jong kane sekan mar ngi hoj ha kajinjia ba jaman ne po rangblang pombreu ngi ba ki sainar elektrik hak tu jaka kilano seteban bat nisno ba katanat ba de pej kade bang simkhia ban penhalo mardor ya kitu ki pus bat kunjuro ya ki sainar bat kaju ka poro kaseng kasgo ban kentu ya ka ni katanat miklia power distribution corporation limited ba kade ban thung breu susu ban penbiang breu aman laki jaka ban pej ban knip nia ya ka jinglong jingman jong ki mesin ne ki tiar ban sambording ki sinong ki thau bat kentang ngasno kabakut ngasno ban phalu kubor snolem ya ka bahing hasem jong samla Jim Wilson wa la dukno la jong kejeng im ba to try kenrat nunggu nong thau wala peng jing pat dok not kijing sose ba try kenrat nunggu nong thau un ker unda un ai ya ki met ki pat ba ko bakhya ba kin nang yai im nang yai long kumba ngi long bat kaba kayin kasem kaba philamat nrai try kenrat nunggu nong thau un ai kata kajing nang kajing start kajing simpang ba pinyo ru kajing tengen ba pin sup pin san ha laki sni por kibaksa kaseng kasnguru ban penpau ba nakapor sekpor hagbede bat kini kijingjia kebeja angne po kadong kathan joni na kaliang juga seng le kenduru wat ikibor yo minister ba dai ban pek ya ke tanat sambording ne po kajela bat kani kejing kendu jongi ngisno ba
kasulong kalong nakaliang do sorkar kalau esting bat kum kasang hi sngo wakini ki ki sautuli ki ta ki bang lapan sngo ba nakaliang jong ka sorkar lani kita ki bor badai ban pet ana kimla ban sim khia po si benai nakaliang jong kasang sim daki senjam apung persya ya kan ka corporation